ki khubor ka bate se TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Usamla ubelatip kerteng kum ugurdip sing usamla ubapule yaka hotel management ula syakem nakadaw ba uring video tu yaki Kynthei ki baya Lynti bat yakatak video ula tap haka Instagram account jongu kani gede jingja kabalaja ha KR Puram ha Bengaluru kajing syakem jong uni usamla kadai namar ba kajing ring video jongu bat kajing tap jongu ha Instagram yaki dor bat video jong kawe kasamla kadai ka baklem da yo jing bet naka bat ya ka baklem tip eiru ba sharing video bat ka kendet ondala yo iyaladi ha Instagram bat kat kum ka video la itu ba kamdai ka basu ja ringkhan ne ka basu mi dor malumala handrai kadai ka bala penpai ba ya ka kamera ban bot dien ya ka kasamla ka basharing video kala report ya kani sya ke Instagram bakin wengno ya kani ke video handrai omdan baweng hadien kani kala bu da ka jingtho ha Instagram da ka baong ba ubriu ubaring video ubudien ya ki Kynthei bat uring video klem da pan jingbet naki bat kala paru ka jingso bitar ya uni ubriu namar ba kani ka kata ya ka hok simet jongka hadien ba kani ka jingtho jongka kala sapreng ba kala poiru syaka skor ki pulet ha ka baki pulet kila persang ban phaweng ya ka video na ka Instagram kamadien kila let kem yo tau briu na yeng sa jongu ai bakani ka khubor kan long ka jihikai na ka benta ki weipat bakim dei ban le kumni yo kingat ha ka ti jong ka an Hey, up, ruko. Shwa fin shet da ka jo shi ka jo ko umpiang balapin don kam. Up shwa, namar ka ne ka kta ya ka kot ka kya jong fi pat ka mariang rukum jo. Da ka ba shet da ka ne ka umpiang kan tau bon jat ki jingpang. Henry, pim day pat ban te shanala ne ban tang pendo no. Henry, minta ka ruko ne ka repurpose use cooking oil scheme kala ban penkala ya kane ko umpnyang siya ka biodiesel. Tinamar kata limba ka ruko kakot kakya pat kamaryang ru kan kta syo.